Maupru Mathan Upper Primary School kalayo ban penkot no ya ka lumpung nilai sports kabalatip kum ka annual sports meets arhajar arpoar kabaya kane ka lumpung lasdang nadu ka khatway tarik uyayong bala penkot no ya ka khatlai tarik uyayong arhajar arpoar Hakane kasngi penkot la sakhi ki jingile kai sports ki baper kabala shimbenta shirhem dagi kena school lawan ban sakhi hakane kasngi penkot ya kane ka lempung doba kores marwen ubadai wei na ki secretary jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba in charge ka Ribhoi district kumu kongsan uba spordar dekhar kumu sembut kongsan harangkat usamla Anthony Im ubadai urang yakura MMA balapau bha na ka jella Haba ai jingkran hakane kasngi nakaliong ba kores marwen baru ba spordar dekhar kila kentu ki kena pule jong kane ka school bakin minot thop hala ki jing pule ban pendan kam hok ela ka sap kapong ka ba ublei ula ai kerpang haki bat kumju la kentu jurru bakin kiar na ki kam basneu ki ba bunjai ki bala jelai bha ha ka juk ka ba menta kum ka jingdi bat khai drugs bat ki we bat kumju ru ban kiar na ka jing shong kha khna ka bala ban kta ka jing imbreu ha ki ba bon ki rukom kum ka dak ka jing snok ti lang na kaliong ba kores ula airu da ka song pisa shakne ka school ngai imene kini khna ki ba mare agne ki don si sha kata ka Kamensim, kita siya kata bormet, kila long lupa ki penong ki bon atlet mo, ka bormet juga itu gede kiba klan kiba syat, Andre kadon kami ki pat ban grum lane ban yalam lenti, ngengit bakino hika jungi kin ailat, hakapor jungi kin mau, hapo por badang li school po RP, lengalit pan syuti nam taban ban lekai sport samai ni headmistress, me imcame kata linya. Andre mendapat kata kalau proof bang, hoi nggak imja lembaga negara sport, lembaga jingya late ben simenta sabar jong ke state, sabar jong ke jella, pas sabar jong ke riru kerja. Lada pikwa, kam tami kini ki kena ki bes lekai sport lada pikwa ban kiu ke sport, pide ban kiar na ki jing milen ki bas new. Pi don ki kena hap post school lebno rung syak klau sebetap syak kendong kensurut ya di beritu, betul kene bas new, bam kuai. Mau piok lele ratang kuai de bam la bam pi kino kijing bam ki bapen tron ye ka bormet jung pi nomla bale kai sports la da pi kwa ban long sport player pi hap sacrifice sibon ge ka thia mit ka pek mobile ka le kai PUBG ro kan pen tron ye pi la da pi de sport player pi hap ban sacrifice sibon pi hap bate ye ka por le kai jung pi ka por ki thia ka por sum pi hap long discipline ba Namar hak jing im sport person likely ki ingi dari banon kam kata discipline ka respect but ka honor ma habat pi de sport player pi de ro banyak rangkat bat ka jing pule ma nata ka wei ka banong kong tam ka de bapin simkia bat pi de ban don ro la ka thong la da phim don ka mission ba ka vision ka mot la da pile ka no kam dan jing mot ka wei kan mau ba pi de ban like na ki jing bam bas new pi i ha ka ri kasi jungi mata ki bon ba ka jing jele ka drugs mo kani ka wei kon ra ya ka jing here ka jing hiran ka jing kudo namar bale ba ngim sngi shu ha ka kampule puthi ngim sngi shu ha ka kam khai pateng bon na ki khna samla ki ngop ha ka drugs nangta saki kendong saki nong kendong bon ha ka jing sha ngam de ban kane ka jing here ka jing hiran ka de ki khna hai ka de ka jing song kha khna la ne ka child marriage mo kyong tin pareng bale ngiduk namar ba ha ka jing sha ka kami jung itu iklung kadang de ban le kai ban teddy bear ka le kai no ba di klung mo teng itu ikun itu ikami dang ya kri teddy bear chano ken kan poi takadau pi la im kumi klung ha ka kami jung ka ko khandai banai im pi la im kumi klung ha ka karta ka pakhat khadas nem kumi khna ren imru kum ka samla hadu khatra lane arpa asnem pi pen dep ya kata ka kenti bat la de ka por ban shongkurim kin sa jit ya kalenti hangta ken kan wan ka jing kiu ka jing roy ha ka yin ka sem jung pi ndai bon hi ka jing pra ka yin ka sem ka de na jing shong kha khna jung ki khna ha ki ba bon ki banta ha ka ne ka por nga snow ban ong ya pi ki khna school bagane ka de jing sedang ka jung pi na kine ki madan ki barit ki madan sunong tengah tharai ka nomkut ya pi tangkat ne kadon ka jing tir lenti
nak benta ka jing im ka badang sa ka jong phi nak benta ka lawai ka jong phi hanai ka jing kentu ka long ba phin haban kiar na ka di buat ka bambu at ka jing ngop ha ki jing sniu ki bahar ko man rai phin long ki breu ki biai minot tena kalian jungi ha ka ka por ngim dei ki nong mi khman ngim dei ki MDC ki MLA hanai ngi doi ki breu ki bayale ban ya kentiu ya ka sport te hanai phi su nga sultanat bah ka por bakino ino ki bodon ka jing thumo ka jing mut ban ya long lam kumbalong iba Anthony ban poi sa clear jong kanam lang ba ka jing tilanti jong isar kores te ma phiru ki bodon ka mensim kine kim dei sa jangai ki don sa nok po hang ne hi kila ban ya wat kilat kilanti ki bodon ka mensim kan thela ne rang ban poi sa ka thong te ngau don bok ha ka por ki breu ki bodon banta bat phi hang ne ki de ki breu ki ba it ya ka sport ki batip kumno ban ya lam ya phi ka lanti om kum ki we ki nong mi khmat ne ki we ki no yalam ki jongi ki bawan hang ne hanrei ki bom tip ya kalanti ki bom it ru ya ta sport hanrei ngi sultanat akhare ka por bakane le ase ka de jing serang ka revolution na ka banta ban pen khi mensim ya phi we pe we baro ba phin imsi ban poi sa clear jong kanam langba jong kane ka por ka ba phi ui ya kini ki rangba ki badon sa ka diang ba sa kamon ki ba poi sa ka thong langba ka jing tar sitom